Ka North East Students Organisation lane ka NESO ka la phah jingthoh sha u Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, halor ka jingïakhih bad ka jingïaumsnam ha ka jylla Manipur, bad kyntu ïa u ban wad ïa ki lad ki lynti ban wanrah biang ïa ka jingshong suk hapdeng ki jaitbynriew bapher bapher jong kane ka jylla. Ka NESO ka dei ka seng ïasynrop lang jong ki seng bhalang bapher bapher ka thaiñ shatei lam mihngi, kiba kynthup ïa ka All Assam Students Union, ka All Arunachal Pradesh Students Union, All Manipur Students Union, Garo Students Union, Khasi Students Union, Mizo Zirlal Pawl, Naga Students Federation bad ka Tipra Students Federation. Ki dkhot ka NESO ki la leit sha Manipur ha ka 1 tarik u Nailar ban ïakynduh ïa ki nongïalam jong ki seng saiñ pyrthei bad ki seng bhalang ban ïakren halor ki jingeh kiba ki trai ri trai muluk ki ïakynduh na ka daw ka jingïakhih kaba la neh mynta la lai bnai ha kane ka jylla. Ki dkhot ka NESO hapoh ka jingïalam u chairman jong ki, u Bah Samuel Jyrwa, ki la ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka Manipur, u N Biren Singh, ha ka 3 tarik u Nailar, bad ïa ka Lat jong kane ka jylla, ka Anusuiya Uikey, ha ka 2 tarik u Nailar, bad lyngba jong ka ki la phah dorkhas sha u Myntri Rangbah Duh ka ri Narendra Modi ban kyntu ïa u ban wanrah noh marmar ïa ka jingsuk ha kane ka jylla. AASU President, AASU General Secretary, AASU General Secretary. Thank you, thank you. This is, oh. Education Secretary, All Arunachal Pradesh Student Union. And also would like to introduce our sir, Mr. Keter Naga, President, Naga Student Federation. This is one of the best camp we have because the infrastructure, government infrastructure, they haven't. Case of pregnancy, you know, many have become pregnant, and then, of course, it's a blessing, but in hard time,